Ka Lentijam Football Center kalayo banwanra ya kanam bat kaburam ya kajela bat ya karihi barok kawai. Hadian bakalayo ban khor ya katak maksiar. Haka lempung yele kai kabala tip kum kathat Indo-Nepal Youth Game International Championship. Kabala penlong han Nepal nadu ka shipau tarik hadu ka khatsau tarik jong ubnai yayong. Ya kabala penyat daka Youth and Sports Development Organization Nepal. Haba keren pat bat unong lum khubor, uba sumarlang swer kum presiden, haka jingya don lang bat uba Albinus Lamo kum finance, ulaong bakithei yele kai football jong ka Lentijam, kila trei shitom ban poi shadu ka tei ka thong, bat ka longru ka jing sarong ban yo mi khmat na ka ri India, ban let ya shim benta sha ka tei ka lempung ka bahe. Uba sumarlang swer ulapan pauru ya ka jinkman ban yoi baki kena jong ka Lentijam kila yo ban khor sendon ya ka takmak siar bat kila la ban wanra ya ka nam ka buram ya ka jela bat ya ka rihi barok kawai. Bat ulapan pau ya ka jinks ngongu ya ki katu kat ni ki kenhun bat ki riu shiman ki balayara ban pun urlong ya ka tei ka jinglet ya shim benta jong ka kenhun jong u ki ba kenthop nadu uba Meral Bonds MLA ka nongpo ya ka snong Saiden bat ya ka Saiden Sports and Cultural Club kabala ai keluit mensim ya ka madan ya le kai ban kilan met bha haswa ba ka kenhun jong u kan le ya shim benta sha ka tei ka lempung ka bahe na kalyang jingi ai ko play ya ki press wan ta singem ne te na kalyang jingi mi shu pa ban ai ko play ka tang number ba Lentijam Football Center mena kane ka adu shipo adu nadu shipo adu khasau trip April ngiyo ban nation benta ha ka youth game penyat ka Fit India Development Federation kabala long ha Nepal ha ka ba ki players jong Lentijam Football Center kelayo ka nation benta ban mi khmat ya ka India bat nilayo ya ka gold medal je amar mi yo ban le chatai ngimla khanda ayu yo play mula don kat ban mi nilai le masuk ban yawan phai ru na masuk bat ha ka ju ka pol ngimla khanda ayu play kini ki bril ki play dan benta ban mi ban poi shinu kan ka thong banin kong ni ayu play ya ka darbar sinong Saiden bala ju don kat ban mi ka Saiden Socio Cultural and Sport Club bat khamtam ki khna samla Saiden ki ba aila bahaya ki khna jungi ban ya practice ka tu kamadan wat la kamadan kalong ka barin te bun sin namar bagi practice ki khna jungi te kitu khna samla kitu ban practice henre kimju sobe de ki aila ki khna jungi ban practice bakla penlong yengi bangin yo ka jinjob haju ka poru namla khamdai de kerteng kerpang yewi samla rapsang bangi ju khat e nana ibala yarap yengi ya ki aru ki players ban save ka by register haba ki lekai nangta ya iba Meral Bonds MLA nongpo ibala yarap donation yengi nangta ya kong Diamonds iba ile shitom palat haka bide ba ke jing ya kendu jinge jingi sitai beri pisai la le shitom nangta bat baro ke dan keti lamde no kerteng ki mi bang gimla ban kan mau hang ni mo ya ka kerteng joki andre ki lai judan rengkat ban mi man kapot na benta ka Lentijam Football Center bangila ban yo ban sementa hakane ka youth game Indo-Nepal Youth Game International Championship 2023 batru khamtam ya ki principal jeng school boker ke ba ki khna jemi ki school ila sha ki ba ki di sementa le shu ne ki baro bangene nang ya snok tilang bani nang bening la ban pentiu ki khna jeng thani boy batru banonra puram ya ka jela ya ka district bat ya ka India hi hakane kathat Indo-Nepal Youth Game International Championship kablalang hau arja arpulai nadu ka shifong trek adu khatsau trek April ki game ki ladan pun baro ki game ki dandon ki badai hapo ka kara hap hapo bani ka bani khot ya ka bawlong hapo Pokhara Stadium nadu ki boxing archery nata cycling athletics baro ki dandon tinggi pat niyo ban mi benta ha women's football ba lakap ka Fit India ba